Kat banang mi kisngi ki jingtre kam jong upriuru kilanang kamkloi ladangi pai habaro kiliang bon ki samla hagiri kisngi ki pai khmat bai tang sha kita ki kam sorkar hanrei ki don pat ki samla ki bakwa bantrei yala ka jong ka kam la jong habangi pai she ki ri ki beruspa jong ka perthai ki ba bon ki ba penkiu ya ka yok ka kot jong ka tai ka ri ki dei ki tu ki bltrei ya ka kam la jong But habangi pai pat shaka jela megalia. Kiba bon ki scientist kiba crow jong ka perthai ki ongba ka jela megalia ka dei ka jela ka berus pa ba. But ki ne ki kentin ki lalong kumba ki don kiba yui ya ka ta spa ka badon hapo jong ka ka ri khasi hanrei ka ba plapat ka longba ki try ri ki try muluk kim nang satia ban pendon kam ya ka ta spa ka badon hapo jong ka ni ka jela. Ka tau ka long na marba kam don ka ta ka jing pentebit ilade ha ka ta ka kam kabangi ngila angnut bangen trai ngi im haga spa snam haga ba ka jingdu kam dei than kabala ban khanglat ya ka mon jongno ngi im haga spa snam kabangen hab ban pule bat pentbit bha yade haswa bangen trai ya ka nu ka kam kane ka long thik kum u doktor haba u lek ban pule ya ka kus ka jong u un hab ban penle jingmot hadu ba unda tip Bakumno un puit ya ubriu nakino kidu ki jingpang hadu bau ta un nongpang un yo ye ki jingkot kalong thik kum u scientist un haban wat bnia bha yeledi ba un haban pule haswa ba un sna ye ki nu ki dawai ki nuclear bat ki wei khnang ba kan omdon ka nu kudu ki jingma ye ka kot ke khya jongi briu kalong ru kumchu kum ki to ki engineer ki bla haban pensi tom yeledi haga jing pule ka jongki haswa bagian sna ye ki nugudu ki jingking ki ying paki dulan ki surok bat ki wei kum taru ki samla kin thai bat ki samla sirang ki don kam ban trei sitom ban pentbet ye ka nugudu ka kam haba phimot ban trei kabala ban a ye ka jing sikri ne ka jing hon halor ka sap ka bu nong thau ula a ye phi na lor ka ba phi phla don lupa ye ka sap pen hab ban pentbet ye de ye ka ta ka sap ka ba phi don om tang ha ka ta ka practical hanrei lingba jongga theory ru khnang ba kan long ga jingsngan yegi weipan kumta ga deiru yegi nu gi samla gi bedon sap ha ga jila megalia compare kanu ka sap ka ba phipidon hanrei pentbit ya ga ta sap ka ba phipidon onda philalong professional ya ga ta sap ka ba phipla don lupa lingba ki jingpule wat khme lenti banlong u lane ka nong trei kam sarkar namar ka kam sarkar ka dei ka kam ka ba phen hab ban shania hagi weipat ya ki jing e hanrei ka kam la jong ka dei ka ba phen hab ban weng ma phi hi ya kita ka jing e kanu ku ka jing im ha kanu ku ka kam ladangi shania hagi wei ngimtip lano ru yaka bat kanu ku ka kam habangi hab ban kit khli hi ya ki nu ku ki jing e kita ki jing e kin hi ka yengi bon ki e bat na ki jing e ngi sngo thu kumno ban hi kai ya ki weipat namar ka jing hi kai ka bo shyo na ki nong hi kai ngila ban klat no tang sipor hanrei ki jing hi kai ki bang yo lingba ka jing ya kendu jing e ha ka jing im ki dei kita ki jing hi kai ki bang ngin om la shu ban klat lanu ru bat kin om ja hiru lanu ru kumta ngi yo i hangni ya kene ka wei ka dukan ka ba om pat ju kham yo i lese namar ki jingbit jingbyang jong ki ter machine ki ba ramdor ki ba habangi pech i kumba om i la shu ban pendon kam ye ki hanrei une u samla ula dab ban pentbit yeladi sha kene ka kam ula yo ban trei ru ya ki jing trei ki ba long ki jing trei ki ba jana shisha bat kini ki jing trei ki ba u la trei ki kunthop ye kini ka engrave granite debt and inauguration customize and print the kit item jersey printing t-shirt printing school t-shirt uniform tracksuit customize and printing coffee mug printing shipper bottle printing keychain printing invitation card printing wedding card printing flag printing 2D and 3D signboard making neon LED light making bat ki wei bat kini ki de kita ki new innovation item printing bat kani ka dukan kadun hapo jong ka sorba noston jong ka upar new noston kabadon marpursa bat ka Central Bank of India bat ka kirteng jong ka ni ka dukan katkum ka signboard kade ka ban graphic kumta ye ki jingtep ki ba khambne halor jong ka dukan phila ru ban phone sha une number phone uba PPE ha ka ni screen khnang ba unyo ban batai ya ki ta ki jingdon kam ki jong phi katkum jingdawa jong ka kam katkum ka jingkwa ka jong phi khuplai sibun ta thadu bigendu ha ga weipat ka video